mi ikang Bindas Syiem de Jing pu samrki ke pakrau no po juga office trekam ke cela ke additional secretariat halo ke Jing khot penikran usembut menteri rangpa upak presiden tensong ikang Syiem halo ke Jing song syatkan baklemput sngi badhakan ke genti ke pemerintah laong ba ikang Bindas la job ke Jing Dawa na ke bentai la ke jong ke than hi pro ke wei halo ke suruk nong po umten bat sulapur ba laong ba kesol ka kala manjur ya kene Ryngkat kikot kisla ke Jing pin sisa la ni kata assurance kepatik kena pentrai no season dan ni kena kesurok kepacengai kumpasan kendai kilometer ai pada keju kapor ikong Bindas Syiem bila ai kecing kublai ya paro kino kersan nak benta jong i ban Dawa ya kahok pada kecing kublai kerpang kale ceka seng HYC ke bala penwit penbiang ya keceka song keceka thia ke jong i bat kum juru kecing kublai kerpang kale Sya kesoka Haka bakal cuba kam kloi na kabanta ke Jing Dawa ke jong i halo ke ne kamat bat susu loong ba ikong Bindas Syiem bila rai ban weng no si sendan ne ke Jing song syatkan ba klempu por ke jong i. I think from the MHO office they advise us to take her to maybe the hospital for check out this that and then ultimately she can go. Shua bangin poi ki benta banyak keren ngas ngau bah ban pentip syapi bana kaliang jong minister u ba presiden tensong ula ai yangi ya ka Jing dan kam bat ke Jing Dawa ke jongi kat kum ke Jing kwa ke jonga kat kum ke Jing Dawa ke jonga u ba presiden klam da pen ruam baro ke Jing Dawa jonga ula ai kane ke de ke Jing kerku ke jong ublei na ke benta ke Jing yam ke jonga Haka ba ki nong yalam jong ka jela ka bai ka jongi kila pen sneu ya ka Jing kerpat ka jonga kum ka kentei kum ka long kemi ka bom dan nei ka bom dan u khiu ja yeng badan u khiu ja yeng ki breu henrei nga pen pau ka Jing sngu yau blei bola don Ryngkat ban nga leng ba ki Jing duwai ki bari ki jonga lembat ki Jing kersian ki jong pi ki Jing duwai jong pi wei pai wei ha ka ba ki nong yalam ki jongi kila pensngam ya kata ke Jing kerpat ke jonga ki Jing Dawa ki jonga de khnang ba kan de kapor suwa ba pintip ya ke Jing sisa nga kerpat ya iba kerbong malai beyin sneu ba bonwan syakman ban pule ya kan de ke agreement ke Jing yetho yatar ke jongi ke Jing yakut ke jongi bat u minister jongi nga kerpat ya iba kerbok beyin sneu ba bonwan syakman. Sangat pulih kumbak kelong dong. Sangat pulih kumbak kelong. Upgradation of Nongpa Umdan Sanapur Road, length approximate 59 km, is proposed to be taken up under NESIDS roads and PMGSY 3. Upgradation of Nongpa Umdan Road 20 km is proposed under NESIDS roads to be funded by MDONER, Government of India, at an estimate amount of approximately 52 crores only. The road is proposed to be of intermediate length, and the item of work proposed includes earthwork, subgrade protection works, construction of CC drain and pipe culvert, pavement works and road safety. In March 2024 itself, the Ministry of Donor had prioritized the 20-kilometer stretch of the Nongpa Umdan Road in their budget allocation. The project was delayed due to ensuing MP election and model code of conduct. The detailed project report, DPR, is under preparation and will be sent to the Planning Department by the end of this month. Subsequently, the Planning Department will forward it to the Ministry of Donor through NEC Secretariat for Necessary Action. Further, extension from Umdan to Banian, its surrounding villages along the road is approximately 39 kilometers in length, have also been proposed under PMGSY 3 with an estimate amount of 50.95. The proposal has already been uploaded onto online management monitoring and accounting system (OMNMAS) of PMGSY. The meeting empower
Committee on the Ministry of Rural Development, Government of India for sanctioning of the scheme is likely to be held shortly. These two projects will be positively taken up within this year 2024. KK Mawa, Secretary Piludi, Government of India. Kani ka snyi ka bamanta ka dei ka snyi jong ka jing job ka jonga ha ka jing yele Ryngkat ka jing Christian do bat met bat mensim ka jong pi yang ha ki ne ki kniat snyi ki bala dem no nga ai ka jing khoblei ka ba kerpang ya pi wei ki ba ai ka jing Christian ka barat ba ha kam ki jam ki jonga bat ngapen pauru ka jing sngu ka ba krau ya ka sang HYC kaba penbit penbiang ya kajaka tia kajaka sa kajaka syong kajonga kublai shibun kinong yalam jonga HYC kibalaya rap yang ya kijing don kam jonga ban penbiang hakiliang baro ublai unang kerku kumba pilayo I ya kijing ile kijonga dah kabangawan bensyat dengan hapo jonga neka madan hapo additional secretariat ngapen pau ka jing sngo men ka bakrau bat ka jing sngo ngu ya ka government ye ha ka bakala pen sngo kala pen sngat ya ki jing kerpat ki jonga ki jing dawa ki jonga da ka bak ngala yo ya ka assurance ka ba biang ha ka ba nakaliang jung sarkar kila ai kat kum ka jing kwa ka jonga kublai shubun bat ha ka ne ka por ngapen tip sya baro kinong krisyan ki jonga ki badon hapo jonga ne ka shillong nang ta ki bana we na we ru ha ka ne ka sni ngan weng ya ka ne ka jing dengan gajonga bat ngan let sibet hadu banda khamit ngan dang ap kino ki bakwa ban ya kendo ban nga ngan ap be ha kan ga jaga pins ngo ba ban wan hang ne ngakwa ban ai ka jing khublai ki ti ya pi khublai shibon khublai ya pi bara